ha Lyngdoh Kyrwoh bat ki pai nge chong ajalan NIAM ba Shillong da ka jing so khia man sim nge so si ban pen tep ya phi ya kalang Jingkhlad no chong pa ba khoi Pope Francis ka Jingkhlad no chu ka de ka jing du ba kraw ya ka balan ba de ka parthe barok we ulalong nong sharai baran ba chong ki pai nge ubalai yang na ka banta ki baduk bat ki ba sham la no Kum unong yalam jong kapalang, bat unong bichili jong Petrus bukhut. Ulai yalam yang kapalang dah kacing start play, kacing ikpa, bat kacing snowrit, bat kacing keluit mensen. Dah kapawan rai kacing long kuwei, bat kacing bhaju miang, hapeng kibriu baro. Kacing cungui kibaduk, bat kiba shalabeng, kum kinong petwir, kalawat rai kacing itu satla kapertei. Kacing cungui ya kamai marian, kapau kam tam nang ba kasiti sharai cungu laudato si. Kabalawan ra ya kacing ki cumut habaro kapertei. Usnam jubili jong kacing kermen kalawan pen bada dau ba dang yai mentang kalai mensim iki babon ban pai shakacing ba isnei cungu play. Karpai nang duai nang kabata kacing jathai kamensim jong pa bukhut ngakarpa de baro Lyngdoh Kyrwoh ki pai nget bakin burenti ikine ke Jingbthah harum kebading kong baro ki bacie hayimani de bantet mentakamet bar kador juk pa bkhoi de banbu hayimani bara phalau yeng jong baro ki parish ki school ki Kyrwoh balai de bantarwa mas ha parish ba Kyrwoh nakabanta ka Jingkhlad kamersim juk pa bkhoi Pasal laban duai ru nak bentai ke Jingkhlad pa bukhut ha ke jing duai ke runget habaro ki mas bukhut besan kum kadak ke jing buram yuk pa bukhut agar pa de baro ban kiar nak ke jing khawai tamasa ha ka ni kapor jing cha uman baro ki school Catholic kin khang ha ka sni tep yuk pa bukhut ya ka bai jing tep shaka education department Kandon kamas bakhoi nak bentak pa bakhoi ha kasni baar la shai kasni artarek u April arajar san ha kapor san chiteng chan mi hai mani ba katidar ngikar pa de baro Lyngdoh Kyrwoh ki pa ngai wanwan sibenta kali kamas bakhoi ban wai ha play kachi snei un ai kachi jathai bom chikot yaw pa bakhoi jongi ngibo ya kabalang hakacing ada jong kakmi beneng jongi hakum kani kapot jong kacing sungsi kuwei pat kacing pentep ansapa hadien kublai ya pi baro Archbishop Lyngdoh Archbishop jong Shillong ICC kublai